Kumbala dan ke cingi keren akhbar ke sorkar jela bagi trok trai muluk kini bahak shispa arfautuli bankit simen nagi company nadu ke shitrek una opera arjapsan kumta ke Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association kelapa khat pratuli ki trok hakte ke sengi Henry gladan ke jingi stu bakla bagi tei kali kimyo ala bankit simen bat kumta ke janmiat artrek una opera arjapsan kaladan ke cingi kendo oprenga association bat kinong ilam ke China Hills Cement Manufacturers Association lam ke All China Cement and Clinker Transport Association, East Side, Chalia Bypass, East China Hills District. Uba wan shuan nong tru nong Aiktien ka association, lomba ke cingwan ikran kadai bet ban penbet igur komyo kit simen ki truck, bat amsham la ikran yaki ki mat. Shushu ula bala poi shikarai ban thau de WhatsApp group bagi company ki bukwa truck kit simen na association, kin putte pa group, kanang ba antip lepa kan nu teli ban pa. Halar ki mat cingdawa uba wan shuan ula bagan dan ke cingilang ka association, namar ki mat cingdawa ni company hi bon hi ki bompat orlong setia. Ikran tang nak mentaka loading. Kamot namar ngiro na MC Tudang imde ki ba experience namar ka sen ka banangkong ba ngin late load tengidon kam hi ban shim ka experience na kini ki cement factory ban tip ya ka road map kumnong in pha kali dan kumnong in yo ya ka nong hoy wala ka nong ka jingkit ngilayo la debu dai honorable deputy CM Mijongi kendai tangka but ngidon kampat ban penjanai ya kata gerukom pak kali. Te menta kasih ngi sio komen ban ong kendiat. Baro 6% hendak kendiat. Kamut kalawan caga jing singau tu ba ngiwan hang ni ban yakren ya loading te kamut ki la kular ban create ya kawai ke WhatsApp group. Ban shna ya kawai ke WhatsApp group. Ha kata ke WhatsApp group kamut kin pha ya requirement ke jongki kanu teligi kali ki requirement ke chisngi ngiro kum ke MC toda ngin pha ha kata grukom te na kali jongi ngim don nei ke jingi kren menne ngi kren hitang yeta ibenta namar ya katu ngilayo ya ka minutes of meeting ba ngin stick ya ka minutes of meeting ba ya ki ba ngila adab race ha ki issue mana kene ki bala adab ngim kata ya kata ngiwan menne kumaga ong ipi menne ya kador ngila dabi keren apo sekretariat but ya kataka ya kiwai ngidon hadu ngioteli ki points tengim kata ya kita barok khoj handai menne ngiwan tangkat ne specific ba kumno ngin pha ya kali jongi nadu la shai ban le chop po cement factory ya kata kalong community na kata kadaw ngiwan hang ne namar ngim shula ban pha namar kumaga ong ipi ba ngimtip ke hangno ki cement factory ki yo order pi te nakata kadaw menengi wan bania keren bat ki company namar ba ki tip namar ki de ginong chna cement ki de ginong chna nong di cement ki de kitang ki nong kit nong ya ki cement factory tengi wan hangne menta kasi tang ban shim naki ya kata ko order lani ban chna ya kata ka WhatsApp group komut ha kata ka WhatsApp group kan long kumne namar kine ki dealer jongki cement factory ki la pha ya ka requirement ki jongki chaki company te kine ki company pat kin pha pat shangi ken show example menta kum ha asor apo chlong don kam saukali ta nakani ka sau amde tang go cement factory amde tang star don kam yo don giba order ha dalmia don giba order ha topsam don giba order ha ka maximen tagamut kini ki cement factory kin pha shingi lang ba ka WhatsApp group la ki jong kita ki company ki jong ki kiba ka association jongi ka request ngam ong yaktin demand ong request naki kam pat long shai ngimpat long shai do menta namar ba ngi don ya ka meeting hakan riu tarik tengamla ban brief ya pi ya ki barokoi namar ngi don ka central committee ne central meeting hakan riu tarik te ha kata ka sengi ngi kren lut barokoi ya ki point ki banangsa ki point ki bala dep but ngimla ahiru ban len ba shibun nang don ki points ba ka company ka claim pat pediang claim pat accept ya ka ding request ki jongi Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la ai khan diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Bale hi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus f manta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya